Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Congress Tabel Wanyang General Secretary jong ka Civil Society Welfare Organization mendaksngi kalami syakmat banthat madan haror ka jingkno bamsap hakbede ba ka jingkmu banshna ya ka surok high speed corridor na umyam sha 5 gram marjan bar ka sor silchar ka jala asam kumban shupentep hangni ka te ka surok ba thmai ka badan south line nani ka ta ka folien ka doni ka jingjingai ka ba shispa 100.0 kilometer bat lamang tingka hadu ar hajar praspa 100 kulur da ka Ministry of Road Transport and Highways da ka ba an pentri kampat hapo ka jingkmi jong ka National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited Habagran shikilat pathai kubor ka Congress Tabel Wanyang kalethu bahadian ka jingyo jing ujor nakikatu kani kinong shnong ki bahab na umyam sha umroi nongra te kala persang banwat jingtep banya banyo ki jingtep ki batikna bat ki bapaka batlingba ka jingarap ki paralok kala yo ya ka notification bala penmi da ka MORTH kala pen kendet ya ka banyi i baga shnong baga shong ka sa urang ba shnong uba Pranding Star Malangyang ubamdan jakaru upau kerteng ba udan hado santali ki jaka nagabenta banyo bailut kesan kani ka jingpau kerteng uti urang ba shnong ka Congress Tabel Wanyang ka doong ba kalapen kendet shikat de yaka bat keno ru bagi te ki jaka ki ba uti uno yalam shnong ula kamtrai ki de ki ba ai de kinong shong shnong ban shna surok shnong bat ki balong trai da ka dor bar shnong bat kanong kenti ne ka jaka shimet ka jong u kumta na kalyang jongka kalapin pau ba ka persya halor kani namar ba urang ba shnong umdan hok ban kamtrai la ne penan kam bakla ki jaka ki bomde hok ki jong u bat keno ru ba lese kani ki jingle urang ba shnong kadani e shilindat bat ka executive committee jongka shnong na bakat hadu menta klemdon dor ba ye ban pentip shaki pat ba nong shong shnong kala keno ru ba kani ki jingle sop halor ki te ki jaka shnong urang ba shnong ulapin kenya ka kindon ba ar bat balai jong ka sanat ka bala ai hu bat keno ru ba lese kini ki ju ki rukam bam sap kila bandon hakaleng jong ki jaka ki bakani ka surok ka yad ha ki shnong ba pher nakalyang jonga kum kalong keme jong ka seng hadian banglayo ya kajing ujor nakikat tu kat ni ki pat ba nong shong shnong hakabai dei bat kani ka jingyo ya kani ka surok hagi jaka ki jongki ya kani ka high speed corridor kabadai jong ka umyam tu silshar kabadon kumba shispa 100.8 kilometer de kadai kata ka foreign highway but hadian manglayo ya kajing ujor nakat tu kani ki pai ba jong kani ka dong ka jongi namar ya kani ka notification ngashim bet habedai bat jong kani ka area katan ke jongi kabanadu nani na umyam hadu ang tayo po nora hadian banglayo iya ka jingujor habaydey bat ki kenram haki jaka ki jongki ibadey banyo ya kani ka bah ka benta namar ba kila aya kata ka jaka te ngala persyang manwat jingtip na kikat tu kan ni ki nongerap ki jonga banwat lat banlenti banyo ya ka jingtip ka batikna bat ka bapakah tahadian bangalawat lan ngalawat jingtip ti perlok jonga ki penwat lem bapli ki nongerap ki ba nalendet jonga hadian ki pha yang ya kani ka notification jong kani ka bayde ibat kani ka jaka nang ni na po umroy na umyam syadu sya po nongra ngayo ya kani ka notification ka ba ki aya nga ya kani ka ba penmi ha Shillong Times kadai na do April jong ka shiterik u April shipauterik u April arjarsan hadian bangala check ya kani ka notification ka balapha na ka Ministry of Road Transport and Highways jong ka Government of India ngalem no nganda priet ya kani kapeniyo shock ya nga ba ngayo i hang ni hapo kashnong jongi kashnong ka mga syong mga kani ka ba une urang ba shnong jong kani ngashnong uba Pranding Star Malangyang ru udon benta ha kani kajaka kabangitip kum ginong syong shnong ba uni urang ba shnong umdei ubadon jaka sya katika jaka
kaba day ban sanction ya kani kasurok ti ngapet ya kani ka notification ngayo i ba kador bar snong ni hom kayo henry tuli kani kador bar snong dor bar snong yo henry tuli uni orang bar snong yo santli uba prang ding star malngyang te uni yo santli be way lai sausan tika penlengo kanya nga kapen yo shock ya nga sedang menuat jitip na nunum dan benut banyak tu tenrei ngatip mo beri wasong asnong urang bak snong jungi ba dei ubri badan jaka teh hadian mangalas sedang ban perkat bat puson mang pet bahai kini ki jaka ngasung tu bet bakani ka jaka ka dei bet ka jaka jong ka dor bar snong kaba mensua por ki dia thiet ki ai surok ki lt ki ai sengkieng ya kata ken ki kata kani ka jingyo mentai ya kani ka surok ka dei bet ba kayat na kata ka jaka ka bala ai mensua da ka dor ka daki pat ba ki badi jaka ki ai lentisnong te peusi uni urang ba snong ukam trai yala dia ba udei mau utrai jaka ha kani ka benta ka ba nyo ya kani surok tena ka leang jonga ngayo syok haba ngai i yakum kini kijingjia ka ba pensausi kanya nga namar kum kini kijingjia kumno kat iya ka surok snong ma ka surok jonga snong ba uni urang ba snong unut ban ai kerteng yala dia bat ki pat ba nong syok snong ro nganget bakinum tip yakum kani nganget bet bakinum tip namar lada tip nga ngani osngo redo menta jar jik nadu arjar arsan banai bespo bet menta ajan poi biang banai bespo arjar penrio kani lilil adap tip top nang tei na po ka department mo nadu ka hearing ru kilet te adap tip top komot stang man pelaj ya pisah te kani nganong ipi na kaliang jong akum kanong sok snong nga persya ka bede kani namar ba urang ba snong i dan hok ban kam ya ki jaka kibam dei try kibam dei ki jaka try ki jong ban pendan kam baklah kerteng ju tenganget bakani ka jingle jong rom asnong imat kadon selendet rengkat barka executive kini kirkom mamsap nganong yepi gidon bet bon benta mdei tang kani ka snong jongi imat keleng jong kani ka snong jong kani ka area ka jongi hiat hi kini ki ju ki prosedur tengal lengo ken kat kani ka kam ka dor barum don ka jing pentip asnong ba ka jaka asnong layo benta kata ka jingtiet jong kani ka department bahkan siau sa kador bar snong klam sim ladon kata ka jingkot dor bar la ne ka jing pentip sa snong kumno ke uni orang bar snong ubalai de yo ya kasanat na ka yeng sim haba la ai sanat yu bon kit kani ka lengkor jong ka snong lengba ka jingjiet jong ki pat ba umpuli ka sanat bah ka sanat la dep dan lupa ya ki kendon ka jong ngai iba haka sanat ulapan ken ya ka kendon ka baar bat ka kendon ka bakhandai kata kendon baar ka sanat ka ong bet ba kani ka sanat kam ai hok ru ya pi halor kendo ka siap hala ka ri kenti neri rat kat gom ka driti ka dustur te ka jo hi ken bat ka ri snong yong ma maka di ka snong te bat ka wairo kani ka kendon ka bakhandai ka ong yakin no objection certificate kibede bat kai pateng commercial hospital terter urang mak snong di ban pentip sa office bat sa kador bar subo kata te kom kita ulai lat ulai sop te kan yang asu tho bet bakadai ka kam bamsap ka kam sop jong baladangi ki pat nga kum ka long keme ka bat train nam ta ka ri ba ka jaj ben ri bat kum juru kan nong song snong hang ni apo snong met ladang mi syakmat na ka bentakan dia ngatikna ba uni urang mak snong unyo marway ya kani kapisah akum kalong kami ka bapet perman ya ka jing haka imlang salang ondangi lawat jing tip ngan ong ye pia bayde bat kini ki kenram ngawas dang ban pet pai khamat sa ketika western bypass kabal adep POE ngimla ban len namar kitu kil apau perthei bang tu kipon baki badan benta umdeir ben ong badan benta tang ki try jaka ngai ki don benta hadu ki dalal kita ki ijen ki bay yo kita ki percentage ki jong ki ban lek thong
ya kitu ki pajba nong snong tu bangin penhe ya ki yengit penhe iki caka bangin ayapi 10%. Dengan ngej bahang ni ro kan terikam kum jo ye lada mendon mano bami sakmat. Ya kan kum balong hakate ke western bypass. Kidon lagi snong ado mentaro 4 la ban ya bet bisa. Kim 4 la ban yo ya ka hok ka jongki. Kani ngasung tho ba ka jingle jong kani ka kam. Hakani ka kam ni kidon kti na do ki ngan ongi pi kibor ba dipet jong kani nado ka transport department nado ki nong mi khmat ki hek khmat gitu ki bangi ki paj bangi jiet nado ki dor bar snong namar ka baso fla ki ni nong snong hang ni apo snong et ke jongi ki babon ki be jakang te kumno ya ta ka hearing ki le dala dia kamut kim tip ja iyo ta ka hearing ngayo sngo na ki paj ba jong kini ki we ki snong bala da khot hearing ro ki sulit mi to office urung tang urang ba snong bat ki nongket kam snong shirung tang maki kamut ki paj ba kim tip teka kata ka hearing ba kumno ken hajing si sya ba yo ikan ka surang ngidon kam ka department ka transport department ka ba sanction ni kan surang ka ban pha syak snong mo kumenta kan ka et kayo surang ka ban pha syak snong ba ka snong kan le hearing kan khot hearing kan penlong ya ka dorbar mano ba yo surang kan jiet ken mano ba yo surang banu ba ding tu kan kintip bro kan kilometer kan 1000 square feet henry kam don kum kata kena kaliang jonga kum kata kalong kami ngakwa ban keren hakabedei bat kani ka kam ba kani ka surong kam kta tangi ya kani ka snong ka jongi kan kta ya kiwe ki snong nadu umiam hadu selsyar kani kan do ha do ang taipo asam selsyar mo henry na kaliang jongi te ter kan yan nang ni terkat ki bayap be kan do trai sejantia ter ngasu tho tikum gini ge berkhot nganget bet bakan don nakani ka amount jong ka ar pu arajar praspa andre pusa kror ngan ong ipikan lute ya ka pisa jongi upaj ba ko upaj ba ka bri nyu trap wat ju ong bakani ka pisa jong ka sorkat henry tu tip bakani ka pisa ka jonga ka jong pi ka bangin dan litit bam ngin litit di ngitit jang ngitit nep ka tax kala don lupa ban ot yangi ban yo ban penyo ya kini kiski ma gini kidong kitan bat ki snong gi thau bat ak stiet i ka jongi lengba kani ka pisa ka bangi ai mangi om dei ka pisa jong ka sorkar kata ka dei ka banga hap ong manga ya phi ki pa ba khanang ba phinya su thu lem gen phini lang sakmat lada ki long kum kini lada ki don kum kini ki berkhot kata ka dei ka jingkwa ka jonga bangi mi bangi na num ailat ya kani ka bamsap ka bapong namar kani hi ka inbol hanna barok kiliang ke inbol ha do kita gi hek khmat ki jongi ki bangi penkup ya ka bor ki bakin tray na kamta ka bah kamiat jong ka state i bro we henry ki yashna pisa ban ya bamsap ha ka beide bat kan yakam tenna kaliang jonga ngan aipor ya kanika department mo namar kila ben shet ha ka department jong ka ha ka committee jong kanika cabinet committee jong ka economic affair bakan le ye lo kani bakan le hearing biang sa hisian namar ban hak ban penkela kibam dei hok namar la syai kan rung ha kani kai ka ban jaya ka snong ka jongi kan rung ha uni orang ma snong te la dak kam le ye na ka liang jonga hi ngan ap kat tu kan ne ngan pet kat tu kan ne ngala dei ban i bakin pelat aki kot kubor ki jongki ba ngin le biang sa hisian te la dak kim le ye na ka liang jonga kum ka long kame ka bapet perman ya ka bamsap bampong ka banrat bingkong ya kani ka bamsap ngan complain ngan ai da ka jing tho sundon sya ka Ministry of Road Transport and Highways Government of Meghalaya syadu sidali sundon ngan le hidala dia delegation ngali ai da ka jing tho ngan le yakendo ya ki badai pet jong kani ka tenat bat ngan le yakrani dala dia syadu syatai syaka jaka ka bangan dei man le ka haswa bangan le ujor sya ka ministry ngin le ya ka inquiry nakaseng ngin ya bit ter nado umiam ha do kani ka jaka ka bakut ka jongi jong state Meghalaya ngin le ya ka inquiry dala dihi dakaseng bat lada ngilap ba kim le ai kim penbet ya kini ki kenram ki bak nakaliang katanat kalale te kamot nakaliang jongi ngin ya bet nginum sange ngin complain bet syakate ka ministry jong ka transport and airways and highways